Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ bad ba duna bam umphniang. Phone ha kine ki number 977400355555 lane 9613540707. Bad ha ka 20 tarik, lyngba ka jingpynshai ka mynsiem ba sah ba shyrpang, ngin shon ïa ka shap jong ngi ha ka dur jong u Kot. Bad kata ka dei ka jingjop don burom jong u Bah Elias bad jingjop burom jong nga bad jong phi. Namar jingjop jong u Bah Elias ka dei jingjop jong nga bad jong phi. Ha ka kot! Ha ka kot! U kyrtong jong ka National People's Party na Sohryngkham Constituency, u Bah Elias Kharbihkhiew, u la thaiñ tyngeh ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha ka shnong Sohryngkham Neng, da kaba ong ba ka dei ka party ka shu lap miet tang ban wad daw bad ban ïaleh tang ban peit tang ïa ka jingduna jong ka sorkar MDA ba la ïalam da ka National People's Party. U Bah Kharbihkhiew u la kyntu ïa ki paidbah ba kin ailad ïa u ha kane ka kynti ba un long ka jingkieng sha ka sorkar ban wanrah ïa ki kam pynroi ba sahteng hapoh constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang u MLA barim ka Mawlai constituency, u Bah Embhahlang Syiemlieh, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka NPP, bad kynthup ruh ïa u President ba la mih noh na ka Voice of the People Party Mawryngkneng Block, u Bah Rang Khardung, bad ki nongkyrshan jong ka NPP. Sei u rang kynsai ba ngi ngeit skhem da ka jingkyrshan ka jong phi, da ka jingïarap ka jong phi. Ynda ba ïoh ïa ka jingjop, yn leit na ka bynta ban ïasaid ïa kiei kiei kiba dang donkam ban pyndep, ban pynbha, ban pynkhlaiñ ïa kaei kaba la don lypa ha District Council, khnang ba ka lawei jong kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan nang kham bha, kan nang kham bit kham biang shuh shuh, khamtam eh na ka bynta ka pateng kaba nang wan. Ka MDC election, ka election kaba lai, ka dei ka election kaba donkam, kaba kham donkam ban ïa kiwei pat ki election, nga nud ban ong. Balei ka dei kaba donkam tam? Namar ba ka dei ka election kaba jied da u Khasi, ïa u Khasi, na ka bynta u Khasi. Ngi don bok ba ngi don kata ka Sixth Schedule hapoh Constitution jong ka ri India, kaba la long kum ka jingkiar jingda ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ta ka daw ha kane ka por kaba mynta, ha ka 21 tarik bnai ba ar u snem 2025, ka la dei ka por ba ngin jied ïa u MDC jong ngi. Nga mih shakhmat ban tyrwa ïa phi sha na ka bynta kane ka kam ba ngan shah jied kum MDC. Lada phi jied ïa nga, kaei kaba nga ngan leh, ki don shibun ki kam kiba ngi dei ban leh. Shuwa ba ngan mih shakhmat ha kane ka, na ka bynta kane ka election, ong u Sir Prestone Tynsong ïa nga kumne, Babu Elias Sordar Mawlynga, mynta ki don lai ngut kiba pan tiket na ka NPP, hynrei ngan ai ïa phi ba phin ïaleh na ka National People's Party. Lada phi jop ma phi, phin sa long ka jingkieng ïa ka roi ka par na ka bynta ka Mawryngkneng constituency. Bah Elias, phin ïaleh ma phi kane ka election, lada phi jop ma phi, phin sa long ka jingkieng ïa ka roi ka par na ka bynta ka Mawryngkneng constituency. Phin sa long ma phi ka jingïadei kaba pynlong ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawryngkneng constituency, jong ka Sohryngkham constituency bad ka sorkar. Namar ba u MLA jong phi ba don hapoh ka VPP ki don la ka jong ka sorkar. Ki don la ka jong ka sorkar. Ha ka jaka ba ki kin wan shakhmat ban ïathuh ïa ka jingud, ïa ka jingdonkam jong ki paidbah, ki mih sha surok, mo, ki mih sha surok, ki mih sha lynti sha syngkien ban thad ïa kaei kaei kaba ka jingduna, ïa ban thad ïa kaei kaei ka jingduna kaba ka don. Ho, ban ïaleh na kane ka siang National People's Party ban ong ha kaba nyngkong ban lah kmen ban ïathuh ïa phi paidbah jong ka shnong Sohryngkham Niang, ban ong ban long ka jingkieng na ka bynta ka roi ka par, nga lah kmen. Hynrei lada pyrkhat bha pat, sngewtieng sngewma, namar ba ong baroh kumne na. Ïaleh na ka siang NPP te, tip don nongbud, nang don shuh ruh na. Khamtam ha shnong Sohryngkham Niang, khamtam ha shnong Mawlyngad, khamtam ha shnong kine ki area shane baroh khoit. Oh, phin ïaleh na ka siang National People's Party te, na ka siang NPP ym long shuh, ym don ba bud re. Balei? Kaei ka daw? Ki ong ba ka seng NPP dei ka party Garo. Ki ong ba ka seng NPP dei ka seng ba khang ïingmane. Ki ong ba ka seng NPP ka dei ka seng kaba pynïaid ïa ka sorkar Meghalaya bad ka la synshar donbor, ka jingsynshar kaba la synshar donbor. Ka dei ka sorkar kaba bamsap, ka NPP ka dei kaba pynïaid ïa ka sorkar, ka sorkar ka dei ka sorkar bamsap bad ka dei ka sorkar dap ram bad kumta ter ter. Kine kein kein baroh khoit. Kumno la leh? Kein kaba jia, ngi ïohi ba ka jingthah paidbah lyngba ka social media, lyngba ka mobile phone, la shu peit beit tang ïa ka jingduna suda, ïa ka jingbha khlem pynei. Paidbah ba ïeit, to tip ba ha kano kano political party ki dei ki briew kiba don ha ka party. Ngim lah ban ong ba ki briew kiba don hapoh NPP party ki dei tang ki angel suda, em. Ki dei ki briew, haba ong dei ki briew, ka mut ka jingbakla ruh ka don. Kim biang re. Ma nga ba ïeng hangne, phi sha ba shong hangto ruh, phim biang re, phi don beit ka jingbakla. Kiba pynïaid ïa ka UDP ruh ki dei ki briew. Kiba pynïaid ïa ka VPP ruh ki dei ki briew hi. Kiba pynïaid ïa ka Congress ruh ki dei ki briew. Kiba pynïaid ïa ka KHNAM ruh ki dei ki briew. Baroh ki political party ki dei ki briew suda kiba don ha ka party bad kiba pynïaid ïa ka party. Bad to tip ba katba dang dei u briew ki jingbakla ki don beit. Bad ki isih ki briew ïa kane ka NPP ka long tang na ka daw ba la shah thad madan lut ïa kita ki jingduna lyngba kane ka phone, lyngba kane ka phone. Kaba uwei pa uwei nongshong shnong jong ka Sohryngkham lah ban ong, kawei pa kawei ka ïing ha ri Khasi ïa ka jong ngi, ym don shuh ba khlem don kane ka phone. Khie na skhiat ruh peit ïa ka phone, shuwa ban thied ruh peit ïa ka phone, por ban jia ruh peit ïa ka phone, por dih sha ruh peit ïa ka phone. Kumba ong i sar em bha mane ba khamtam lei lei ba kumba long mynta bun ki YouTuber shah siew, ki siew ïa kine ki YouTuber da ki pisa, da ki hajar hajar, tang ban thad ïa kane ka jingduna. Bad uwei pa uwei u briew haba peit da ka khmat ha ka phone, ka la rung ha ka jabieng. Bad shisien ba la rung ha ka jabieng, ka mut ban pynkhuid biang ïa kata kaba la rung, ngi ïohi ba ka la shim por bha. Ka la shim por bha shisien ba la rung ha ka jabieng ka jong u briew. Phi tip ne ym tip, na kaei kata ka kam, ka hap leh sha kumno kane ka punishment ba la die ka cement ka jong ka. Ka hap ban advertise shuwa. Ka hap ban thad paidbah shuwa. Kumno kane ka punishment ka thad paidbah shuwa. Kumno ka leh shuwa ïa kata ka advertisement. Ka hap ban pan jingbit na ki PWD kiba don kynroh. Ki hap ban pan jingbit na ki trai ïing, ki trai dukan, kiba don kynroh ban ñiad rong bad ban thoh hangto top sem, top sem, top sem bad kumta ter ter. Bad ki pynlut da ki hajar hajar, da ki lak ki pynlut tang ban leh ïa ka advertisement. Ki shna ki poster ba heh ba heh, ki pynïeng ha jrong, ki tah ïa kito poster, bad ki draw ïa ka top sem cement, ki draw ïa ka muna cement, bad ki thoh hangto ban pynshisha ba ka top sem cement ka dei kaba biang. Kane ka jingthad madan, kane ka jingleh ïa ka advertisement ka long khnang ba ki paidbah kiba lieh lynti kin peit. Bad haba peit u briew, haba peit ka briew, haba lieh lynti hapoh surok, shong ha kali, peit, ei kane ka top sem cement rung ha ka jabieng. Da la rung ha ka jabieng jong kawei pa kawei ka briew, jong uwei pa uwei u briew ba lieh lynti lyngba kane ka surok ka jong ngi, jia ïa ha kawei ka sngi u shu buh lada kata ka briew, lane uta u briew u mut shna ïing, u kyllei, ïa u kyllei u mistri ïa kata ka ïing, ïa kata ka briew, lane uta u briew. Ka nyngkong, mynta ngin pynshna ïa kane ka ïing jong phi, ngin thied da ka cement ïa kong, khlem pep kata ka kong kan ong beit thied da ka top sem. Namar ba la peit ka khmat, la rung ha ka jabieng. Te kumta ka jingisih jong ki briew ïa kane ka sorkar NPP ruh, ka jingisih jong kine ki nongshong shnong jong kane ka sei ba ïeit jong ngi mynta ïa ka NPP ruh ka la long ha kata ka rukom. Kaba la shah pynthame, kaba la shah thad tang ka jingduna, khlem don ba thad re ïa ka kam kaba bha. Shibun ka sorkar ka la leh ki kam kiba bha, hynrei ym don ba thad re. Mo, ym don ba pynei ruh tang khyndiat ruh. Ki surok ba heh ba heh la shna hapoh ka state ka jong ngi. U khaw ration ruh, u khaw e ruh don. Ka ïing baduk wanrah da ki hajar tylli hapoh Mawryngkneng Block. Tip sha Sohryngkham niang ïoh ne ym ïoh ïing baduk. Ka skim JJM kaba ai um, ka skim um kaba ai um man ka thliew ïing, kata ruh ïoh um. Ka skim paikhana, ka skim 100 sngi. Katno khamtam ban ïaleh ïa kane ka election. Ban ïaleh ïa kane ka election, ka mut ngi hap jied shisha ïa u briew lane ka briew uba la dep ïa ka degree. Nga tharai baroh khoit ngi mynjur ïa kata. Ban long kum ki nongmihkhmat ki jong ngi, ngi hap jied ïa ki briew kiba la nang last start. Kumba ong mynne. Hynrei kein kaba kane ka VPP ka leh mynta. Sa kyllei ka kyndang ïa la dep pule. Ym dei ba kren beiñ. Bad sa kyllei ruh ka kam ïa la ki leh. Bad kaba kham pher na baroh khoit ka dei ba ai tiket ïa u candidate na Pohjowe uba dei u sitting MDC bad ha kajuh ka por ba dei u president jong ka TMC. Baroh lai tylli ki la pher na peit hapoh kane ka Sohryngkham constituency ka jong ngi. Ngan pynkynmaw ïa phi kein kaba jia hapoh Mawlyngat. Hadien la jop i Bah Lung Kharpran ïa ka MLA kein, la wan sha Mawlyngat ha kawei ka janmiet. Ba la pynlong ïa kata ka jingai khublei ïa u nongshong shnong Mawlyngat. Ba la khot ïa nga ruh kum sordar ban don lang. Nga ai jingkren ha kata ka janmiet ba ong kumne. Ba shu komik ma. Nga pat te nga kum sordar te mo, kaei ka kam jong sordar? Ka kam jong sordar ka long ban wanrah ka shongsuk shongsaiñ ha shnong. Kawei, bad kawei pat ruh ka long ban peit ïa ki scheme development na ka bynta ban pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong. Nga ong nga kumne ha kata ka janmiet. Nga ong nga mynta la long MLA Bah Lung la kham ïa jan, te nga kyrpad ïa u MLA jong ngi ban trei shitom ban wanrah ïa ka surok ba leit sha Wahjading, ban leit sha Samtin. Ïeng ma shuwa ma weng long kmie ba ïeng to, la ïa prah prah ta. Mai mynta donkam development re. Nga shisha sngew ïa kata, shisha pyrkhat la shu don. Tangba ha mynsiem jong nga pat namar nga don ka mynsiem ri Asia. Nga shu sngap la sngap, nga lei la kali noh, nga shu rkhie ha lade. Ba ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawryngkneng constituency mynta donkam development re. Nga ong thik. La ïoh, la donkam ban ïoh da u kpa ba khlem bylla re. Ade ban ïa mih kpa na ba jaituh mynta. La donkam ban ïa mih kpa na ba jaituh na ka bynta ka Mawryngkneng constituency. Ban donkam na tu khaw donkam re. Ba donkam khaw re, donkam um re, donkam shli re, donkam mluh re. Namar ba ki paidbah nongshong shnong Mawryngkneng constituency mynta donkam development re ong. Ïa ma Samat bad nang mat shuh shuh marne shadien. Bad to tip ba kane ka long thik tang kawei ka jingïalam bakla kaban shu pynei ïa ki paidbah tang ka rngai suda. Don tang saw ngut ki MLA mynta la sdang ban ri ura. Hapoh Jaiaw u MLA Adelbert Nongrum long na ban jied MDC candidate. Ha Sohryngkham u MLA don ka hok ban jied candidate. Hapoh Nongkrem u Bah Ardent don ka hok ban jied candidate. Hynrei ha Jaiaw to long re, in jied ka selection committee ong. Kein ka ban jia. Saw ngut la kulmar, phi mut ba ha u snem 2028, paidbah nongshong shnong baroh khoit, ha u snem 2028 phi pyrkhat ba ka VPP kan jop 32 ngut ki MLA. Da lei lei ruh em, phin ym lah ïa kata. Lada jop 29 ngut ruh, ka jingdak jingkyllei ba heh bha mynta. Mano ste ba treh ba lei treh lang ruh Ardent. U sa ïa kyllei une sha u VPP. Mynta ruh ba kyllei kita jait jingkyllei dei ki MLA VPP hei. Mano kin ba treh ba lei treh lang ruh ma Bah Ardent. Peit kitu ki YouTube mynta. Sa pynei phi kitu ki YouTube mynta, kaba dei ba shong kha shong man. U ong kumno? Ba kane ka jingai jait kpa, namar ba ila dei ki khon la ai jait kpa. Ong ba kane ka jingai jait kpa ka dei ka kam shimet. Ka kam shimet, kata ïa ka jait briew. U peit ka sei jingba bieit ïa haduh katno. Ba nang ba ïa ai jait kpa katba mon. Paidbah ba ïeit nongshong shnong Sohryngkham ne. Shu buh kawei ka ïing ka sem ba don 10 ngut ki khon. Don 10 ngut ki khon. U ba nyngkong shu buh ko ma nga mo, kham suk ma nga pynai example ïa phi sha. Ma nga dei Kharbikiew. Ka lok jong nga dei Kharmarki. Shu buh don 10 ngut ki khon. U ba nyngkong ai jait Kharbikiew. Ba ar, ka khon ba ar ai jait Kharmarki. Khon ba lai ai jait Kharbikiew. Khon ba saw ai jait Kharmarki. Sia ïa phi. Hadien 10, 20 snem, 30 snem ka shong ha shong man. Kan jia ïa shong ha shong man lada ka long kumta. Ha, ka shong sang ka sa don. Bad une u briew ong kumno, ka shong sang don tang sha. O sha Nongkyndong don tang ha sor ka shongsang. Ha Nongkyndong don shongsang leh. Hana la lap sha Nongkyndong ba ïa shongkha skur, hana ïa biang ïa lei ka wan. Ba doh khoit shu kren beit, peit ïa ka YouTube, phi ïa ba doh khoit ba kata ka jia. Tang ban kynda burom ïa lade, ka mut la sdang sa ban kren kulmar. Te namar kata paidbah ba ïeit, nongshong shnong, sngewbha, sngewbha long ki briew kiba stad. Long ki briew kiba sngewsih ka jingmut jingpyrkhat ba ngi ngin ym shah ïalam bakla. Ngi donkam ban jied ïa u briew ba nang ba stad na ka bynta ka MDC election. Ngi donkam ban jied ïa u briew uba nud ban kren. Nga ïaleh ïa kane ka election, nga ong ïa phi ba na ka bynta ka roi ka par ngin ïatreilang bad ka sorkar. Te hynrei lada ka sorkar pat ka wanrah ïa ki aiñ kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka sei ka jong ngi, nga ngan dei ba nyngkong ban pyrshah ïa kata. Ngan ym shet kylla ïa ka jaitbynriew ka sei ka jong ngi. Te shuwa ban pynkut noh, sa shisien biang nga ai khublei shibun ïa phi sha baroh khoit, khublei shibun ïa ki nongshong shnong, ki nongshong Sohryngkham. Da kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi sha ha ka 20 tarik, sngewbha shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. Ka jingjop jong nga ka dei ka jingjop jong phi sha ki paidbah nongshong shnong baroh khoit. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.